Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit ke East Khasi Hills District mentaka janmit ke arpu nyoterik uyayong arajar arpu saw. Kabrik sing satjan jong katayo kila kembyang sayo way Dkhot jong ka Sengkmie KSU. Ki Pulit jong ke East Khasi Hills kila kem yon Dkhot jong ka KSU bat hadin lara no yo u Sadar Police Station. Karadu bala penmi ye kene ka khubor 4 simla tim halor ke egenong rim bala kem yon Dkhot jong ka KSU namar baki bor Pulit kila khangno ye ka kherdop jong ka Sadar Police Station. Pembacu kedo hang ni ka jingsha kem jong Dkhot ka KSU menta kala keo syaka sangun. Ada juga problem apa?